i chairman ba ïalam ïa kane ka jingïaseng, iba long ruh u paralok bad u para klas haba ngi ïaleit klas hangtai ha Synod College. Sngewkmen ba ngi lah ïa ka ban ïashim bynta lang, ban ïadon bynta ha kane ka nohphai sngi, ban ïalap ïa ka khubor ka jingpynim ka jong U Blei. Ïa phi ki tymmen basan jong ka balang baroh, ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa, ki samla shynrang, samla kynthei, ki hep kiba ïeit, ki paralok kiba ïeit ki jong ngi kiba don ki jaka kiba pher bapher. Khamtam ïa phi kiba wan na ki jaka kiba pher bapher, kiba don kane ka ïew, la ka long ba phi wan ban thied lane ban die. Nyngkong eh nga ïeng ha kane ka jaka, nga ai khublei ïa phi lang baroh iwei pa iwei. Ka jingkhublei kaba ha ka kyrteng ka jong U Trai, ba long u Nongpynim bad u Nongsiewspah ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Ai nguh ïa U Blei namar u la kyrkhu ïa ngi. Ngi la ïaid lynti ïa kane ka snem 2025. Bad sa tang shi sngi ngin ïoh ban jam sha u snem ba thymmai. Bad U Blei u la pynïoh hapdeng jong ngi ïa kane ka jingïaseng ïalap kaba kyrpang. Bad na ka bynta jong phi ki paralok ba ïeit baroh, nga khot sngewbha ïa phi ba lada ka long kaba lah, phi kiba don kham sha jngai, phi lah ban wan noh shane kham shajan, ba ngin ïoh ïa ka ban ïashim bynta, ban ïadon lang ha kane ka jingïaseng. Ba lada phim lah ban wan shane, phi lah ban don ha ki kam ki jong phi, ha ka jingdie lane ha ka jingthied. Phi lah ban don ki kali, phi lah ban don sha kyndong kynshrot, sha kano kano ka jaka kaba phi lah ban ïohsngew ïa kane ka jingsawa. Kynmaw, kane ka sngi ka dei ka sngi kaba U Blei u la plan ban kren ïa ka jingim ka jong phi. Bad ka dei ka por kaba kyrpang kaba U Blei u don ka khubor na ka bynta jong phi lang baroh iwei pa iwei. Sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, kaei kaba U Blei u don ban kren hapdeng jong ngi ha kane ka janmiet, ha kane ka nohphai sngi kaba mynta. Ngan ym shim shibun ka por. Phi lah ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei namar kata ha kano kano ka jaka kaba phi don. Ba ngi ïa ïaid noh shaphrang ban sngap ïa kaei kaba U Blei u don ban kren hapdeng jong ngi. Bad ka khubor kaba nga don ban wanrah ha kane ka por ka long shaphang kawei ka jingjia kaba 2000 snem tam mynshuwa ka la jia ha uwei u briew, u briew ba sniew, u briew ba runar, u briew ba pop, u briew ba sarong, bad u briew uba long u nongïaleh pyrshah ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Bad uta u dei u Saul jong ka Tarsus. Haba ngi pule ïa ka kitab Ki Kam ki Apostol, hangne ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka la don ka por ha kaba une u nongshun jong ka diengphna u la mih na Jerusalem ryngkat bad ki paralok ki jong u ban leit shata sha ka shnong Damaskos. Bad ynda haba u la mih nangta ban leit sha Damaskos, ka jingthmu ka jong u ka long ba ngan leit sha Damaskos, ba ngan pynshitom beiñ ïa kito kiba la ngeit ha U Jisu, ban ïoh ban ring mraw ïa ki, ban pynkordit, ban pynjynjar ïa ki. Da ka jingbitar bad da ka dohnud kaba sarong u la mih na Jerusalem ryngkat bad ki paralok ki jong u, u la ïoh ïa ka bor na ki nongsynshar kato ka por ban leh ïa kata ka kam kaba bymman, ban leh ïa kata ka kam pyntriem pyrshah ïa kita kiba la ngeit ha U Jisu. Bad ynda haba u la poi hangta, Haba ngi pule ka ktien nga mut ban ong shuwa ba un poi hangta. Haba ngi pule ka ktien jong U Blei tang ha Damaskos ruh um pat poi. Ha lynti ka la wan te ka jingjia, ka la jia ka jingjia kaba phylla. La ïathuh ïa ngi ba ka jingshai kaba thaba. Bad ynda haba ka la wan kata ka jingshai kaba thaba palat haduh katta katta, u la kyllon kram hangta ha madan. Bad ynda haba u la kyllon nangta, u la ïohsngew ïa ka sur. U ïathuh ïa ngi haba ngi pule na ka Baibl, na Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 26. Ka Baibl na ka dkhot kaba 14 ka ong, te mynba ngi la lah kyllon kram baroh ha khyndew, nga la ïohsngew ïa ka ktien ba kren ha nga ha ka ktien Hebru. Saul, Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Ka long kaba eh ïa me ban kynjat pyrshah ïa ki dieng tyndong. Bad dei hangta ba u Saul u la pynrit ïa lade. Bad u la kylli ïa kane ka jingkylli, A Trai, me dei uei? Me long uei, A Trai? Bad ka jubab na U Blei ka la wan, nga long U Jisu, ïa uba pynshitom beiñ ma me. Saul, Saul, mem lah te ban ïaleh pyrshah ïa nga. Nga ïohi ïa ka dohnud kaba runar. Nga ïohi ïa ka dohnud kaba ïaleh pyrshah. Nga ïohi te ïa me ba me don ka jingbitar pyrshah ïa nga. Bad ha kata ka jingïashem ka jong u bad U Jisu, u la pynrit ïa la ka jong ka dohnud. Ba hadien jong kita kiei kiei baroh u la pyndem ïa lade. Bad ngi pule ïa kine ki kyntien, A Trai, aïu me mon ïa nga ban leh? Trai, u ong, aïu me mon ïa nga ba ngan leh? Hashwa jong kata te u long u nongshun uba khraw jong U Jisu Khrist. Hynrei ynda haba la ktah ïa ka dohnud jong u, A Trai, aïu me mon ïa nga ba ngan leh? U la pyndem rit ïa lade. Bad ai nguh ïa U Blei, ngan shu ong lyngkot kumne. U Blei u la ong ha u Saul jong ka Tarsus, Ko Saul, ngan buh da kine ki kyntien ban ong kumne, nga don ka plan ïa ka jingim ka jong me. Saul, U Blei um shym la thaw ïa me ban im kum kane ka jingim. U Blei um shym la thaw ïa me ba men long u nongïaleh pyrshah. U Blei um shym la thaw ïa me ba men ïaid ha kane ka lynti. Nga don ka plan ïa ka jingim jong me. Men long u nongïalap lane u shakri jong nga uban ïalap ïa ka gospel. Phi, kata kaei kaei baroh ka la jia, ka la urlong, dei ynda haba une u Saul u la ïashem bad U Jisu. Bad ka jingïashem ka jong u Saul bad U Jisu ka la pynkylla ïa ka jingim ka jong u. Bad ha kane ka nohphai sngi kaba mynta, nga ong ïa phi da kaba shai, ko ki paralok baroh, kam pher kaba kumno ka jingim kaba phi im. Kam pher lehse don na pdeng jong phi kiba la im ha ka jingdih buaid. Lehse don na pdeng jong phi kiba la im ka jingim kaba runar. Lehse don na pdeng jong phi, phi la im ka jingim kaba tngit, kaba pop, kaba jakhlia. U Blei ha kane ka janmiet u kwah ban ïashem bad phi. Lyngba kane ka jingïaseng ïalap, lyngba kane ka khubor kaba la kren, ki samla ki la ïa rwai ba la ï duh jingkyrmen. Haba phai sha kane ka pyrthei, lehse ma phi ruh phi ong ko nongïalap, ma nga ruh nga la duh jingkyrmen. Phai sha ka jingim la jong ruh duh jingkyrmen. Phai sha la ka jong ka longïing longsem ruh duh jingkyrmen. Phai sha ka kam ka jam duh jingkyrmen. Phai sha ka die ka thied, kane ruh ka i duh jingkyrmen. Ka khubor kaba bha ka long ba U Jisu u kwah ban ïashem bad phi. Ba lada phi kloi ïa ka ban plie ïa la ka jong ka dohnud, ban ong Trai nga don hangne. Nga don hangne ha ïew ko Trai. Aïu me mon ïa nga ba ngan leh? Bad nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, lyngkot eh katto katne ngut ki briew kiba la ïashem bad U Jisu. Bad kata ka jingïashem ka jong ki bad U Jisu ka la pynkylla ïa ka jingim ka jong ki. Haba ngi pule ïa ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 9, na ka dkhot kaba 9, la ïathuh ïa ngi ba ha kawei ka sngi, katba U Jisu u dang ïaid lynti, u la ïohi ïa uwei u briew uba kyrteng u Mathaios. Bad uta u briew uba kyrteng u Mathaios u dang don ha ka office ka jong u kum u tax collector. U dang don hangta ban ap ban lum ïa ki khajna ba ki briew ki wanrah. Namar u dei u nongtrei sorkar hapoh jong ka sorkar Rom ha kato ka por. Hooid, ym don ba tip ïa ka jingim kaba rieh ka jong u Mathaios. Shabar u paw kumba u long briew ba don burom. Shabar paw kumba long briew ba suk uba kmen. Shabar paw kumba long briew ba bit uba biang. Um don jingduk, um don jingkyrduh, um don kaei kaei ka jingeh ka jingim ka jong u. Hynrei ym don ba ïohi ïa ka dohnud ka jong u Mathaios kaba dap da ka jingkthang, da ka jingjaw mat, bad um don jingsuk hapdeng kata ka spah kaba u don. Bad U Blei, namar ba u ïeit ïa une u briew, haba U Jisu u la ïohi ïa u Mathaios, haba U Jisu u la ïashem ïa u Mathaios, U Jisu u la khot ïa u bad ong, to bud ïa nga. Bad kaba sngewtynnat ban pule ka Baibl ka long ba u Mathaios u la ïeng na kata ka jaka kaba u don, u la ïeh noh ïa ka kam ka jam kaba u trei, u la ïeh noh ïa kiei kiei baroh, bad u la shim ïa ka rai, u la bud ïa U Jisu, bad u la long u synran jong U Jisu, uba la ïabud ïa U Jisu keiñ. Ba ka jingïashem ka jong u bad U Jisu ka la pynkylla ïa ka jingim ka jong u. Kato ka jingim kaba um ju don jingsuk mynshuwa. Hooid, wat la da u ïoh ïa ka spah jong kane ka pyrthei. Kato ka jingim kaba um ju don jingkyrmen, wat la da u don ïa ka kam ka jam kaba bit kaba biang, u long nongtrei sorkar. Kato ka spah kaba u don kam lah te ban ai ha u ïa ka jingkyrmen kaba shisha. Ba dei naduh ba u la ïashem bad U Jisu, la thaw thymmai, la pynkylla ïa ka jingim ka jong u, bad u la bud ïa U Jisu. Bad ha kane ka janmiet kaba mynta, ki ktien ki shai kdar, bad U Blei u khot ïa phi, ko ki lok ba ïeit. Kam pher kaei ka kam kaba phi trei. Kam pher na kaba kum kano ka jaka phi wan. Kam pher kaba kum kano ka jingim kaba phi im. U khot ïa phi ban ong, to bud ïa nga. Namar phi la bud ïa kane ka pyrthei, hynrei kane ka pyrthei kam lah ban ai ei ei ïa phi. Phi la bud ïa kane ka pyrthei, pynban tang ka jingkthang bad ka jingjaw ummat da ka jingim. U Jisu u ong, bud ïa nga. Bad haba phi bud ïa U Jisu, phi bud ïa u, un ïalam ïa phi keiñ ha kaba kut jong ka jingïaid lynti. U ong ha kaba nga don ma nga, ha kaba nga long ma nga, ma phi ruh phi lah ban long. Nangta nga kwah ban pynkynmaw sa kawei ka jingshisha, uwei pat u briew uba la ïashem bad U Jisu. Bad uta u dei u briew ba matlah, uba ngi ïa pule na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 35 ter ter. U don uta u briew ba matlah uba kyrteng u Bartimaeus. Bad une u briew namar ba um ïohi te ki khmat ka jong u, u don hapdeng jong ka jinglong kaba matlah. Um long kumba long ma nga bad ma phi kiba bun, ki briew kiba bit kiba biang, ba ngi lah ban ïohi ïa kane ka pyrthei ka mariang kumba ka long. Hynrei une ha ka jingdum tliw tliw kaba um lah ban ïohi ïa kaei kaei ruh. Kawei ka jingshisha ka long ba une u Bartimaeus, wat lada um ïohi ïa ki khmat, ki khmat jong u kim ïohi, hynrei u Bartimaeus u la ju bna shaphang U Jisu. U la ju ïohsngew ba U Jisu u pynkhiah ïa kiba pang ñiangthohlieh. U Jisu u beh noh ïa ki ksuid, u pynim ïa kiba la ïap, bad kumta ter ter. Bad une u Bartimaeus u la pyrkhat bad ong ba nga ruh lehse lada nga ïashem bad U Jisu, U Jisu u long ka jingkyrmen ïa kaban pynpeit pat ïa ki khmat ki jong nga. U thrang ban ïashem bad U Jisu. U la pyrkhat ha lade marwei ban ong, ah, tip lano ba ngan ïoh ka lad ban ïashem bad U Jisu. Namar ka jingkyrmen baroh la duh, ym don ba lah ban pynkoit ïa nga. Ki dei ki khmat kiba matlah, ki doktor kim lah, mano mano ruh ym lah shuh. Lada nga ïashem bad U Jisu, lehse un pynkoit ïa nga. Man la ka sngi u shong hangta ha surok, namar ba u shu shong ban khrong hangta. Kum u nongkhrong, u ap ïa ka jingai isynei na ki briew, namar um lah ban leit trei ban leit ktah ha kata ka jinglong kaba matlah. Ka jia ha kawei ka sngi khlem poi pyrkhat, u la wan ïaid lynti U Jisu nangta na ka jaka kaba u shong hangta ha surok bah jong ka Jerikho. Bad ynda haba U Jisu u la wan ïaid lynti, um ïohi te ki khmat, um tip kaei kaba la jia. Balei kita ki briew ki ïaid lymbrum sharum shaneng? Bad u la kylli ïa ki paidbah ban ong, kaei kaba la jia? Balei ïa ïaid kumne sharum shaneng? Balei ïa bun briew kumta? Bad ki la ïa jubab, ki la ïathuh ïa u Bartimaeus ban ong, ka daw ka long namar ba U Jisu ba na Nasaret u dang ïaid nangne. Mar shen ïohsngew ïa ka kyrteng Jisu, u la kyndit bad ong, Jisu, U Jisu dang ïaid nangne. Nga la khmih lynti ban ïashem bad u la slem. Bad u khlem pynslem, u la pyrta da ka sur bajam, Ko Jisu, u Khun u David, to isynei ïa nga. Bad dei hangta haba U Jisu u la ïohsngew, u la ïeng. U Jisu u la ong ïa ki synran, khie leit khot ïa u, wallam ïa u hangne. Ba ki synran ki jong U Jisu ki la leit ha u Bartimaeus ban ong, ko matlah, ïeng. Ïeng da ka jingkyrmen, namar ba U Jisu u khot ïa me. Ka la pyndap ïa u Bartimaeus da ka jingkmen. U la ïeng bad ynda u la wan ha khmat jong U Jisu, U Jisu u la kylli ïa u Bartimaeus ban ong, ko Bartimaeus, me kwah ba ngan leh aïu ïa me? Bad u la jubab, u ong, ko Trai, nga kwah ban ïohi mat. Bad kumta kumta hi U Jisu u la pynpeit ïa ki khmat jong u Bartimaeus. Mar shen ïohi nangta, hangta ka dohnud u Bartimaeus ka la um bad ka la pluh ban ïohi ïa U Trai Jisu uba la pynkhiah ïa ka jingmatlah jong ki khmat ka jong u. Ko ki paralok ba ïeit jong nga, Ha kane ka janmiet ruh, ha kane ka sngi, U Jisu u wan ban ïaid lynti nangne na kane ka ïew hangne ha Mawryngkneng. U Jisu u wan ban ïaid lynti, ym dei tang nangne na ïew. Hynrei u wan ban ïaid lynti na ki longïing longsem jong phi kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka jingsawa. Wan ban ïaid lynti ruh na ka dohnud jong no re jong no. Pyrta kumba pyrta u Bartimaeus ban ong, ko Jisu, nga don hangne. Isynei ïa nga. Bad dei naduh kata ka khyllipmat kaba u Bartimaeus u la ïashem bad U Jisu, la pynkylla ïa ka jingim jong u na ka jinglong kaba matlah, la pynpeit ïa ki khmat ka jong u. Bad u la kylla long uwei pat u briew uba thymmai. Ko ki paralok ba ïeit jong nga, ba lada ha kane ka janmiet kaba mynta phi plie ïa la ka dohnud ban ong, Trai, nga ruh nga thrang ban ïashem bad me, un rung ha ka dohnud ka jong phi. Phin mad ïa ka jingim kaba thymmai. Khatduh eh kaba nga don ban pynkynmaw sa kawei pat ka jingjia ka long ba lada ngi pule na ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 39 haduh kaba 43. Don ar ngut ki dakaid lane ki nongleh kam sniew, ki briew kiba shyrkhei, ki nongpynïap briew bad ki nongleh bymman. Ar ngut ki la ïashem ïa U Jisu. Ha ka por ba la sahnarphna ïa U Jisu, la sahnarphna ïa U Jisu hapdeng jong ki. Uwei u nongleh kam sniew na ka liang ka diang ka jong U Jisu, bad uwei u nongleh kam sniew na ka liang ka mon ka jong U Jisu. Baroh ar ngut kine ki nongleh kam sniew ki la ïashem bad U Jisu halor jong ka diengphna. Bad uwei u nongleh kam sniew da ka jingsarong ka dohnud u la kren beiñ ïa U Jisu ban ong, ma me, me kam ïa lade ba me dei u Khun U Blei, te balei me kiew kumne halor ka diengphna? Balei mem hukum ïa ki angel ba kin wan ban hiar ban pyllait ïa me? Bad sa pyllait lem ïa ngi ruh. Uta u la kren beiñ ïa U Jisu. Ka dohnud kaba sngew sarong, ka dohnud kaba sngew meng, ka dohnud kaba dap, kaba shlei da ka jinghangamei, ka jingbym pyndem bad ka jingsngew dap biang ha lade. Hynrei uta uwei pat u dakaid u la phai sha U Jisu. Nyngkong u la phai sha uta uba kren beiñ ban ong, balei me kren beiñ ïa U Khun jong U Blei? Ma nga bad ma me ngi don hok ban shah sdien na ka diengphna, namar ba ngi la leh bymman shaba palat. Bad katkum ka jingbishar la dei ban sdien ïa ngi, ngi dei hok ban ïap ïa ka jingïap kaba kum kane. Hynrei une U Jisu u khlem leh kano kano kaba sniew. Bad uta u la phai sha U Jisu ban ong, ko Jisu, to kynmaw ïa nga ynda me la poi ha ka hima ka jong me. Jisu, wat nym klet ïa nga. Isynei ïa nga Jisu. Ynda me la poi ha ka hima ka jong me, to kynmaw ïa nga. Bad U Jisu u la phai sha uta uba pynrit ïa lade. U la jubab bad ong, naduh mynta men long lem bad nga ha Paradais. Naduh mynta ba me la ïashem bad nga, nga pynthikna ïa me ba lada men khlad noh nangne na pyrthei, men long bad nga ha Paradais. Phi ïohi, wat lada la ïashem bad U Jisu ruh, hynrei ki don ar rukom lane ar jait ki briew, ar jait ki jingleh. Kawei kaba phi lah ban leh ka long ka mynsiem kaba sngew sarong, ka jingbym treh ban pyndem. Ba don na pdeng jong phi, phi ong, ngam don por, ngan sa pyrkhat, ngan ym pat kylla ba mut, ngan ym pat rai mynta. Ba don na pdeng jong phi kiba ong, eh, ngam sngew donkam kylla ba mut ïa kaei. Nga leh sniew aïu ma nga. Nga im kumba ju im, nga long kumba ju long. Hynrei U Blei u ïohi ïa phi bad um kwah ïa phi ba phin jot noh kumto. Don na pdeng jong phi, lehse phi long kum uta u dakaid uba kylla kaba mut. Phi ong, ko Trai, nga ruh nga long nongpop. Nga la leh pop ïa me ha kiba bun rukom. Bad nga tip te Trai ba nga donkam ban kylla kaba mut. Ka jingkhot ïa phi kane ka janmiet, lyngba kane ka jingïalap, lyngba kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ka long, hangno hangno ba phi don, plie ïa la ka jong ka dohnud bad ong, Trai, nga wan phai sha me. Trai, kane ka janmiet haba nga ïohsngew ïa ka ktien jong me, ka long ba nga ïashem bad me, A Blei, ba me kren ïa ka jingim jong nga. Bad haba nga ïashem bad me, ko Trai, ngan ym pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Kumba ka la long ïa u Saul jong ka Tarsus, ba u la pyndem ïa lade, ba u la pynkohnguh ïa lade, ba u la pynrit ïa lade. Nga ruh Trai hangne nga pyndem ïa la ka dohnud ban ong, shim ïa nga Trai, thaw thymmai ka jingim jong nga. U Blei un kyrkhu ïa phi. Plie ïa la ka jong ka dohnud hangno hangno ba phi don. Phi lah ban shong ha kito ki jaka kiba phi die lane phi thied. Phi lah ban shong ki kali, phi lah ban don ki dukan lane ha kano kano ka jaka kaba phi don. Kane ka khubor ka dei na ka bynta jong phi. U Blei u ïeit ïa phi. Kam pher kiei ki pop kiba phi la leh. Kam pher phi la shah teh mraw ha ki jingdih kiad bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid kiba pher bapher. U Blei u ïeit ïa phi. Bad kane ka jingïaseng ïalap ka dei na ka bynta jong phi. Ka don ka jingkyrmen ïa phi ba lada phi kloi ban phai sha U Blei, un thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi. U Blei un kyrkhu. Ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Bad shuwa ba nga ngan duwai, tang shi kyntien ar kyntien ba nga don ban ong ka long, na ka bynta jong ngi kiba don hangne ha kane ka phyllaw kaba ngi pynlong kane ka jingïaseng ïalap. Na ka bynta jong phi kiba don ki kali, kiba don ki dukan, kiba don ki jaka ïew, kiba don ki surok lane ha kino kino ki jaka. Pyndem jar jar ha shuwa ba nga ngan duwai. U Blei u la kren ïa ka dohnud ka jong phi. U Blei u la pasiaw hapoh jong phi. Phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei u ïohi ïa phi kumba phi long. U tip ïa ka kyrteng ka jong phi. U tip ïa ki jingeh jong phi. U tip ïa ki jingjaw ummat, u ïohi ïa ki jingjaw ummat jong phi. U tip lut ïa phi nadong shadong. U ïeit ïa phi. Bad u kwah ban thaw thymmai ka jingim jong phi. U Jisu u kwah ban rung ha ka dohnud jong phi. U Jisu u kwah ban kdup ïa phi. U Jisu u ïeit ïa phi. Hangno hangno ba phi don, u ong, ko khun, plie ïa la ka dohnud. Nga kwah ban rung hapoh jong phi. Nga ïohi te ïa ka jingim jong phi kaba khlem ma nga. Nga ïohi ka jingim jong phi ba ka kordit. Ka don hapdeng ka jingdum bad ka jingduh jingkyrmen. Khun, plie ïa la ka dohnud. Ngan rung hapoh jong phi. Ba lada phi kloi ban plie ïa la ka dohnud, shuwa ba ngan duwai, kam pher lada ngam ïohi ïa phi ruh, hynrei hangno hangno ba phi don, kum ka dak ba phi ong, ko nongïalap, duwai lem na ka bynta jong nga. Katba phi dang dem ki khlieh, shu rah ki kti, ngan duwai na bynta jong phi. Hangno hangno ba phi don, shu rah ka kti bad sa pynhap noh. U Blei un kyrkhu. U Blei un kyrkhu. Tang ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ainguh ïa me A Blei ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Namar me long U Blei jong ngi uba la ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba bymjukut ka jong me. Me long U Blei bym kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Me la kren A Blei kiba bun ki mynsiem kiba kordor, kiba don ki jaka kiba pher bapher, kiba lah ban ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka ktien ka jong me. Nga duwai A Blei ba ha kano kano ka jaka ba kane ka jingsawa ka lah ban kot, bad ba ka ktien jong me ka ïoh ban rung ha ka dohnud jongno re jongno, kin da pliwang ïa la ka jingkhang ka dohnud. Ba ki don A Blei hangno re hangno ba ngam lah ban ïohi, kiba kang, kiba ïam, kiba jaw ummat, kiba pait dohnud. Me ïeit ïa ki A Blei, bad me kwah ban kdup, ban thaw thymmai ïa ki. Nga duwai ba lyngba kane ka jingïohsngew jong ki ka ktien jong me, ynda ba ki leit phai sha la ki jong ki ïing ki sem, kin leit da ka jingkmen ryngkat ka rai bad ka jingkut jingmut ban ai jaka ïa me U Jisu ha ka dohnud jong ki. Namar dei tang ma me U Jisu ba long ka jingkyrmen ïa ka jingim hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. Ka burom ngi ai sha me Pa. Ainguh namar me sngew ïa ngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngi dem. Amen. Ïoh kumno re kumno, don na pdeng jong phi kiba sngew sahnud. Ïoh kumno re kumno, hangno re hangno, ha kano re kano ka jaka kaba phi don. Lada don na pdeng jong phi kiba sngew sahnud, phi donkam ban ïoh ka jingduwai kaba kyrpang. Ynda la wai kane ka jingïaseng, wat nym lehraiñ, wan bad ïakynduh ïa nga ba ngin ïoh ban buh ka jingduwai ba kyrpang na ka bynta jong phi. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen.